Khubor ka Pyrthei TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Menteri Ketenaga Social Welfare uba polling do ula lumjing alang yakikin hun yam ba per ki badan ha ka Jylla banya phliu jingmut kumno ban rat dingkhong yau drugs nakani ka Jylla jongi kino yalam niam nakikin hun yam ba per kilawan shakani ka jingalang bat kumju kila pasat jingmun ya ka sarkar halor kani kaman uba pol la yathu ba unsakhat jingalang sai ki wei par kikin hun kumi kikin hun seng bhalang bat ikidor bar shnong banyakren halor kani ka benta hadien kani ka jingalang kinong yalam niam kisawan biang haka khat khandai terik mentau benai banwanra ya kijing a jingmut jongki shaka sarkar haka step jongka khat santrik ru kaladan kijing tua khando na ulum ubadan hajan sonapu tunnel kiladan bunteli ki kali kibawan na Assam na Mizoram na Manipur na Tripura berkumjuru nagani ka Jylla ki basakut menta hapreng Surabaya National Highway namarba kidon ki kali ru ki bayeng hapreng ki jingking hasonapur kinong shnong ka sonaperdi ki sngau khuslai bayo kani ka jingking ka khlem ka jingkrat kendit jong ka wei kalong kmi ka pasong ka basa ha maulai nong mali kala pin kendit ya ki bah yeng asam bat kila subas niuru halor ka jingyap jongka ka kong Amanda lingdo nonglan kala lej ban mudui shaki pulit jongka maulai police station baka men jongka ka kong Stephanie lingdo nonglan ka dei ka brio ka basat ka baklan bat ka jingyap kendit jongka ka long ka bamla ban pediang kipulen kila kem yau lok jongka Stephanie uba trofius nongbri na marba ki bahayang asam ki subas niu yu ka jing toket benya ya kani ka kam kadang ya chakaman Kaseng Voice of the People's Party kala le yakendu yang menteri ketenat kampo yen ka sarkar Jylla uba prestun tinsong ban a jing tho shaka sarkar bakadei ban lum jing khen kat nungut ki briu ki bawan na Manipur ki bawan ban sa Shipor hakani ka Jylla namar bakadan ka jing kan an ha ka Jylla ka jongki kani ka seng kala pentem bakla don bun ba kinong Manipur ki bawan phet sha Shillong hnrei ka kwa baka sarkar kan bu da ka jing khen Kanang ba anda kalakut kejingakan an kindet paino shaka Jylla jongki ki Khubor na Kylleng ki benta jongkari kandai ngut ki riu pat ba kila yap pat khatwei ngut kila mensaw ha ka jingsha thombor ha ki le no kuki ha ka shnong khamilok kabadan ha kak pongpi district ha Manipur kabaya ha ba ka khaput ba ka shnong basa ki Pyrthei ha Imphal East district hadu mentaru salai ngut ki wei pat kidang ja rangai ya ki bala mensaw la penkit ha ki hospital ki badan ha nong ba Imphal kajingakan at ha Manipur ha pedeng ki jaj beriu kuki bat ki jaj beriu Pyrthei kala sedang naduk ka lai terik ujumang bat hadu mentaru kadang epteng hadin ka jingyap julop jong ki lai ngut ki khna ka Mumbai kala pha shispa ar phongut ki pulit ban pahara ban let up harut duriau jong ka Arabian Sea ha Mumbai kini ki pulit pahara kin am naduk kapor prabaji mistem haduk kapor khatwei beji ramian ha ki jaka kum ha Girgaon ha Dadar ha Juhu ha Versova Aksa bat ha Gorai beach kita kini ki jaka ki bala shakta ha ka cyclone biparjoy ka parking lot ka badan ha Mohali ha ka Jylla Punjab kala khlem bat ha kini ka jingja khat artli ki kali ki bakan thop ya ki arshaka kila sha tap telap shapo kadal jong ka jikhlem jong kani ka parking lot kadai na marba kadon ka jingti thliu ha ki benta ba shakrum jongka ka jingti thliu ka long na marba ki thmu bantai pen bha shu shu ha kani ka jingja amshim ladan manu ru ba mensaw ka enforcement directorate kala lej ban khanra ha yengsa jong menteri sarkar jong ka Tamil Nadu uvi santli balaji hadien bakala mi ka jingkno baula bamsam ha ka thungkam thungjam hadin khannyau kanta bala khanra ki pulit kila kemno yau ka enforcement directorate kala lam ba balaji udon bun bha ka pisa ha ki account ba pher jong u la labru bun ka pisa na ka account ka lock jong u udon ya ka jingdon jing em ka ba amya hap shu par ka kamai ka ba ki yo kila yo kurup ru ya ka pisa bala siu daki brio ki ba ula thungkam la kemno yau hadin ba shem lala ban jubab halor ka jinglam jong ka enforcement
Kesorkar Kongres ha Himachal Pradesh kadan ha pedeng jing ka bakrau namar ka jing senjor jongka platingka jongka bat menta kamla shu ban siu tulom ya kumba khatsan hajar ngut kinong train ka jing hiran jongka sarkar ha Himachal Pradesh kadai namar bakla the tingka palat ha kapor election ban sam scheme pathar shekipat ba ka sarkar kadan kam pisa menta hadu 6000 klur tingka bat ka panram pras pa klur tingka Hendrai kejing menta kabami kadai namar baka sarkar kala penduna ya ka ram jongka namar baka long palat ya ka bor baka la bensiu namar baka tenat ka bathau ka bawo ya ka bor mariang kala maham napa baka cyclone biparjoy kan khruwit haki benta jongka Gujarat ka Western Railway kala pensange no ya ki rail ki bathmu ban le jinglen nyau phunriu tli ki rail la pensange no bat nyau pusau hajar ngot ki briu kiba sa hajan wa la pen kin ria no shakewai pat ki benta ki ba kham shngai ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei ki Dr. Shipai jong ka Sri Lanka ki la yo ban se yo ma u ba he tam na khlai jong we ubrio uni ma u dan ka jing he ka ba khat lai point lai nyau ar centimeter but udon ya ka jing khia ka ba pras pa gram la se yo ni ma no nongpang u ba thia pang ha Colombo Army Hospital Lala ban pui ya uni umau na khala jong uni ubrio da ka kunhun ki doctor balai alam da consultant urologist lieutenant colonel u Dr. K Sutharshan ubadai ru khlie do jong ka genito urinary unit jong ka Colombo Army Hospital ki doctor kenal ani kita ki junior doctor ha England kelas sedang ya ka jing sange terekam jong ki ka bara hadu nyapu ar kenta bandawa na ka sarkar bakadai ban penkiu no ya ka tulop jong ki Kajing sange terikan joki doktor kala kata ya ki babun ki hospital ha England. Ki doktor ki bla khamrang ba ki la kentu ya ka sarkar ba ka dei banyak keren penbet no marmar na marba la da kalong kumni ki de ki pat ba ki ba kala so pedung. Ha Scotland ru ki doktor kena ki la penbena bakin sange terikam na do ka khat arterik ha do ka khat santerik unaitung. Bandawa ban penkiu tulop na ka sarkar. Presiden jongka Belarus u Alexander Lukashenko ulakam baki tiar thma ki bak lainbor na Russia ki lawan poi ha Belarus ulakam baki don ki bom ki bak ham lainbor hadu Laisha bani ki bom bak United States kalather ha Hiroshima ban Nagasaki ha ka thma ba ka baar house nem 6000 khandai spa sapsan u Presiden ka Russia u Vladimir Putin ula Khubor bak Russia kalada penpoi ye ki tiar thma sha Belarus U Presiden ka Belarus ulakam ba ka Belarus ka hab ban pen kre bah yaladi namar ba ki resep ni kila sedang man muslia bat sedang mentuklar ya ka sensyar ka khadar ha Belarus namar ba ki kwa ban pen khlem no ya u bat ya kani kila sedang na du snem ar hajar arpau kajingya breu ha Sudan kala kiu sha ka khandai spa sanbu prangon nakada ka jingya sian ha pedeng ka Sudanese Army Forces bat ka Rapid Support Forces Keladan haduk saw hajar nyau spa saw pun ringut ki bala mensaw ha kajing akan an ha pedeng ki arkun hun ki shipai ka bala sedang naduk ka khat san dari uyayong iwei pon saw million ngut ki briu ki bala syakan ria no na ka jaka sa jongki hapok kari lajong kat ba saw lak riu pau hajar ngut pat ki la petchnong shakiri ki ba marjan kum syaka Egypt ke Ethiopia ka South Sudan bat ki wei pat kiri ba marjan la pra brai kenti menta kata nadu risa jong snam ar hajar arpuar haduk menta Empat dan bala bantau sarkar ha Lebanon. Ulam phang yung darbar ula khot darbar haduk khat arsien. Nrei amdan kanu ru kaseng kabayo ya ka jingbuan pan. Kumta ulam phang unabi beri ula khot yakren ya barok kiseng san Pyrthei ban yakren penben. Kumnu bantau ya ka sarkar. Kajing yakni ya ka shuki president kadai ha pedeng Suleiman Frangi unong yalam jongka Marada movement bad u jihad azor menteri sarkar barim. Anam dan bala bantau sarkar ha Lebanon ada 4 lak ban yo yau presiden bapura. Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentakas ngi. Kublai.